La don uwei u briew uba dang shu dep ïathoh shongkurim bad u la leit phai sha la ïing bad ka lok jong u bad ki hap ban ïaid lyngba ïa kawei ka wah bah kaba heh da ka lieng rit. Te katba ki dang don hapdeng jong ka wah, la khie kynsan ka eriong. Une u briew u long uba shlur bad uba khlaiñ ha ka jingngeit. Hynrei kane ka lok jong u pat ka dap ka jingsheptieng kaba khraw eh namar ka iduh jingkyrmen. Ka lieng jong ki ka long kaba rit, hynrei ka eriong pat ka khraw shisha. Ha man ki por i kumba kin sa ïap jyllop noh. Hynrei une u briew u shu shong bad sngap jar kum bym don ei ei ba la jia ïa ki. Kane ka lok jong u ka dap da ka jingkhynñiuh bad ka la kylli ïa u, hato phim tieng mo? Kane ka lah ban dei ka khyllipmat kaba khatduh eh ïa ka jingim jong ngi. Ym i lah shuh ba ngin poi sha shiliang kane ka wah, sa tang ki kam phylla ba lah ban pynsah im ïa ngi. Lym kumta ka jingïap kan rong noh ïa ngi. Ka la kylli biang, hato phim tieng? Phi la bieit ne ba phi long kumto? Phi dei u maw ne kumno? Une u briew u la rkhie bad u la sei ïa ka waitlam na ka jingsop jong ka. Kane ka lok jong u ka la nang sheptieng bad ka la lyngngoh shuh shuh kaei kaba un sa leh. Bad u la buh ïa kane ka waitlam hajan u ryndang jong ka bad u la kylli ïa ka, hato phim tieng? Ka la sdang ban rkhie bad ka la ong, balei ngan sheptieng lada kane ka wait ka don ha ka kti jong phi? Balei ngan sheptieng? Namar nga tip ba phi ïeit ïa nga. U la buh biang ïa kane ka wait bad u la ong, kane ka dei ka jubab jong nga ïa phi. Nga tip ba U Blei u ïeit ïa nga bad kane ka eriong ka don ha ki kti jong u. Kumta la jia katba ka jia, ka jia namar ki jingbha. Lada ngin im ka bha, lada ngin ïap ka bha, namar ka don ha ka kti jong u bad um ju leh ïa kaei kaei kaba bakla. Jingsneng nang ban shaniah ha U Blei. Kane ka dei ka jingshaniah ha kaba iwei pa iwei ngi donkam ban pdiang bad kaba lah ban pynkylla ïa ka jingim baroh. Lada phi shem ei ei na kane ka video, sngewbha like, share bad subscribe nang ba ngin pynmih shuh shuh kum kine ki jait video. Blei un kyrkhu.